Ki Paidbah na kisnong gibudan nakathan Umtyrnga jong Riboy district. Kathan gibudan nakapot kamegalia bat Assam. Menakasingiba ar jong katayaw ka arpon riu terik unai wieng. Klayami Paidbah ban isimentah ka public hearing kabalalong hakisnong Umtyrnga. Ya kabala kot penlong degi arngut kiri rong ba nakasnong Umtyrnga kibakun tup yu ba bor kong tengkut bat uba Marcos lapasam. Kabalong ru kom gajing Pyrshah halor gajing don ki katu kan ningut ki briu kibala register tu ike Jakla da gajing tumupat bande si ki Shipai border security force. Kisnong ki bansya kata lada katega ketem BSF kan urlong ki kentup ya kisnong Umtyrnga, Latu, Sen, Nagrabil, Pilangku A, Pilangku B, Cibra, Jols M, Jermang, Gambal Bari A, Gambal Bari B, Lalmati, Nongspung C, Barapathar, Yongkuli lembat kiwei-kiwei. Hak tega public hearing ke bala penlong hasilong Umtyrnga, lawan bani simentalang do ba sostenes sotun MLA ke Jirang, uba ke thaba, EAC ke Riboy, kirang ba sinong lembat ki Paidbah, ki basa ki sinong gibran nakathan Umtyrnga. Hak bala yu iru nadu ki rangba ki longkme, lembat ki khana ki late lamayong harengkat ki plakat, ke balong rukum ke jing penrami ki badon keti, halor ke jing temu bande ke Jakas, jong ki nongrep ki Shipai BSF. Kasur ke balami na ketika public hearing, kalong ba ki penram jur, yau kens us ke raj marwet, usem ke hima melem lembat ki wei namar ka jingdon keti jengki ban register tu ikte ki Jaka jengki nongrep tang na ka banta ban de she wei uriu shimet belatip kerteng kum delang chirup lau badlang bau te urang ba latmu pat ban de she Shipai BSF kane ka city ka bala so chief minister ban ker pa deu ba udai ban simkya na kaliang sarkorat ki sama uri chief minister ha ka bidai ban ka jingtmu ban de yathiat to ek Jaka ban register to ek Jaka ban thambore ki nongre te na kaliang jonga ngala so ek de city bat ngala yo ek jingke ekran ban chief minister bat na kaliang juru upen snow ya kata ke jingso kya halor ki ki jing thu jong ki reu simet ban de to ek ki Jaka but na kaliang honorable chief minister ula direct ula tho chai DC ban ong ba take immediate action. The Minden Gadika City ngin sanang yang pundin sabai dai they lang sup lau kubara hiat i Jaka klem ka jingbit bat klem ka jingtip jongki try ki badai hok jongki ki Jaka karap karyang ka jongki kadai ka saki na ka benta ka jinglong try ka jongpi ka Jaka kadai nam dai ne ka jing try ka jongpi ka du ka Jaka ka jingdon ka jongpi ka du ka Jaka kadai ka jinglong try ka jongpi ka du ka Jaka yeno my lord na kaliang wemani ujongpi ubama pi pisania na kaliang jonga ngano my lord yaki reusim kabu kibat mu ban thombor ipi ki Paidbah kibat donya ke jingmu ban thombor kam tam ye ki nongre on tan sa ka government gan sa thong biang sa sisien sa ka himamelim sa ka right marwet bakin sen sharhok kin bi sharhok kinaya kata ke jing sencar kabakut kabasuba nagabenta ki pai ki rayat ki badon hagani ka rilai ki badon hagani ka rai marwat ti brokoi gagarpat yo acting same joga imam lim lingba ki press ki media ki meron lang gani pukul na kaliang jonga kumu MLA batai petlik mi ya gane ka hima ka dumpi nga don ya gamen sim ka jing sokya ka bakta si siya habang ay baki Paidbah ya milot barok roy ban yang ban Pyrshah habe de bat kani ka benta tenga terpat yo acting sim jo ka imam lim ba ainam sim bain soba bain hap ban shem ya ka senjam akaban na kalian ka himai boroboy ki menteri baro kin hap ban cancel
ya ke NOC kabala register behind daki regiment hakini ke right malwat di Broadway. Nah kalian pengagum family, ngaya ke assurance sepat jo ki Paidbah. Bala daki le baklai kene ke kam. Pyrshah ek hok jong ki ngan yalam nakmat. Ngan yalam nakmat an ko kim dei ban pendek kim dei ban penthot de ki Paidbah ki kon ki riot jong de ka rirai ham tam hakani ka area jo karai morwet yang scam bin yang scam Paidbah yang scam ya ka hok ko jong ki ba kim dei ban ailat na kaliang family jong ki udon ya ke jingta ke jingsko nam ta jong ki ngakwa ban kenti oi pi kalada ba pi pisabe na kene ke tong kathai ba pi pisabe ro baro ki karo ki karbe ki kasi ki sabe na kene ke dong than kan men to shu ui nga ban long family kene ke than ban wan thali ban si ta ka klau nene ban i ya kita ki resim kabu ki bakwa ban klong ya ka dono ke jong ki Paidbah. Une uba ai ya kene ka kentin bakane ke Jakla badan nangne na Umtyrnga syathi sepni kadai ka khlau omdan mana udai ubialo jongka filling station jongka Nagrabil balai untip ba gidon kisnong ulong bilo halar jongna jongitei kiba hak polling station Nagrabil tangki polling station kibaran nangne syasepni kan Umtyrnga polling station Jerman police station, Umsen police station, Nagrabil police station, but ke Pengkere police station, ke Pengkerbi police station. Kat kita di police station, nanya di kisirong, di badan yang kena Jakla. Unut ban ong ka klau sudah omdan beriu. Omdan mana-mana. Kedai kecing, temu, ya kakam, ban ibeng yangi, ban knis jubor, om judon kubune jag beriu. Uwe rangkat dor bat utsod. Kat kina ki mensim yo I hangne tangki khunlung na ya khai ni girang ba kat no gidon hangne unut ban ong ka dei ki jong u ka khat ar hajar akar